Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakong Daphilinia Jones Miliam ngam kabasyang basa hamalki gade kawai ni kiriu kanthai kabala persyang man sedang batle de ki kamla jong da kabakala Shna ki plaking jingking ki blatip kom ki story bags bat kite ki pla ki don de ki dur jong ki jingi tho Khana shapang ki Khana hendai jong ki khasi ki bala bo langru de ki jing tho shapang ki te ki ji tho Khana hendai bat kite ki pla ki adaru na ka jing sam Kakong Daphilinia kadanya kadukan jongka kabla tip kum ka ED Enterprise kabadan hanong thamai nong kriem. Kakong Daphilinia kalaong ba ka jingle jongka da kiti gijinge tu Khana kalong babun ki Khana menta kim tip shu i gijinge tu Khana khasi hendai bat kani kalong kum ka jing Pynkhie biang ni ki Khana Puriskam khanang ba ki Khana hakat ni ka juk ka menta kin don jing tip shapang ki Khana jong ki khasi. Kakong Daphilinia kalau ong ba haba ngile kanu kakam ngidei bandon jinget hala dia bakan niat bet syakman bat kan long ka ba job wat haba ngia kandu shibun ki jing ru hendrai klam ki jing nginom la ban jam syakman ha kakam. Kerteng jonga ka Daphilinia Jones Miliam ngadi try jongka ED Enterprise but nakani ka enterprise ngile yakini ki bags ngisu ngi concentrate tek tang ki bags ki don ki sling bags tiffin bags tote bags then haki tote bags ngi don ki kum kini ki de ki story bags ki bangi ong ka bangi bu da ki dor kum ka ksai kani ka de ksai dan klan man ngi include lang but ini ije tu Khana te namar ngila babun ki Khana mentakim da tip thansho ishapangka folk tales jongi ki khasi khantam ki ba shim alti long ki bam shim khasi hi kim da tip thansho te ka jingkwa jongi banwan ra e kani ka ban Pynkhie kalong ban Pynkhie imbyang ya shapangka folk tales ki Khana Puriskam jongi ken Khana ba ki future generations jongi ru kin la ban at least kin don knowledge phang ka e ka ba ni ki khasi ni long kum no ni wan kum no ni mi kum no te for the ki bags baru khai ki dei the canvas te ki prints ni le hi and kan lining ka bangi ai kalong waterproof and hi kalong waterproof kum to kadai ka jan chatri te haki story bags phila ban yo kum usir la palang nong ta ka pa sentiu uklo bat kasni shpanga yang san nong ta ka no kalikai sakatu kani kandiat tarang ta mangam kan mau hasuk menta na anda ngi leru kumki ni pada kilong kini reki anime bags kini rungi print hi the printing bangile kide vinyl and ni shim order long whatever pi don ka design la jong pi laban ai laban print and ngile haki bags sabat kani ko kini reki anime bags hi as of now ngimla ban pen ishibun han Namar ba kadang don ka exhibition hall sales ya mentahi ni yele hi ngi bu armut ki bayarap bansu ka printing ke ngi le hi ni don armut nang su but iba ju yarap ngi banet deliver ka chapa long kitu ki ba ya ki ba kwa banet home delivery hapo shalong ni le home delivery so ni don mat ngala long sangut ken so kajing stang jong kani ka kam su bag ka kamde ka badam thamai yang ngala sedang la slam ha I think nadu por ngadang late class nomor ba ngandali class ngalap ban tang la de por slap la jhelut ki books ki aka so
Mentra tengah empat dah yuk ke jalan canvas, ngai let ki jalan baju suit perdang ki jalan ribbon, and kalaining kadi ra jalan chatri, nak chatri belarim. So that's how I started with all the bag making. Ki materials pila banyak na PB ben. I think in any shop na PB ru pila banyak. So both lining and canvas pila banyak na PB. Ni sedang ya kani lingba actually don't iba perlok ru iba ide na Australia. Ikwa mantip shushu shapang ka culture jangi. So ya iba dia ngapen ngale ka ngasut ka tote bag hi. That was before Schwaben Steinkin story bags. So haka picture pada nile it's a combination jong kayang san shapang ka root bridge nong taki batki tribes jong ka Meghalaya long shulong garu anjang tia. So hadian mengipa shathi ila itanat palatnya kata te hakata ka puarte long ka jingtho ka kam dalong kumni ka long very rough ba tingi sa decide ba okay maybe there can be a market in yakini banlet story bags, formal bags with iri silk. Minta karang ya ka process bangin le kata. So it'll take a few more months. Try maybe we could launch that before Christmas too, maybe by the month of November. Tingil ala ban launch lagi premium bags jangi. Nile delivery siya baru. Ni associate lang marka Northeast store. Kaya ka online store. So kawin nila kata. And then there are some mangila ban day through Facebook and Instagram ro. So ngila ban ni as of now we have been sending bags all over India. Okay. The idea kadai na kata ke inlong ba we find hadian ba itay parlong na Australia ilong very interested about our culture, and then had ting in shongkai si parlok kumto ni si bahiyang there are some bang in about fairy tales si Pynkhie Khana Puriskam kilong what is that long kay kata uta like kung kshaden tlan like kumnon ong badanyo tlan uday so that's how it give us the idea one Zdangaki storybooks in which we call story bags. Whatever you do, if you have a feeling ba ngan nale kan yag ben, and I have faith in myself, and ngangetu ba kay ka bang ngale kan long successful ben, pide ban le ben. What ong ba mentang ngadang Khana than ngan am la shan la kam he, what if lada la shan la kam he pim yosh pade kalat bande. So whatever pikwa bande kisngo ba pila bande menta do it now. That way pin hoi kibun kiching ba pinya kendo tang ba klem kiching pinam lahi ban move forward hakakam. So with but kiching yale ban learn kita kiching jongpi haba bakla yale ban learn through your mistakes. Find friends who can help you ban grow yaka business jongpi. Move around, take the help of prime. Kungir ni yo yaka jengarap shibun hana ka prime. Fila ban pan jengarap na ka prime. Kikloy haban yaram. So yeah, that's all.